Kani gade ke Pati CCTV, bat fidang pek yaki kubor baman kasngi. Hennen kasngi kalai terik unok pra, ki arngot kirang ngilek kai martial arts, ki balalet yesimenta hakalempong Yakob Syabari, kilawan payeng no rengkat ke jingjob yaki tak maksiar. Kini ki arngot kirang ngilek kai nak kini kejala, ki balai nak kejait menreu khasi, ki kentop yu samla Ferdinand Suchiang, ubalalet yesimenta hakjing Yakob kubalatep kum ke Asia Cup Jeet Kunedo Championship 2017. Kabalalong ha Pattaya City jongkari Thailand. Kabalalong nadu ka arpsan hadu ka arpnyo trek unai weng balala mentaus nem arja khatnyo. Ha kani ke Jacob samla Ferdinand Suchiang ubanari lom jantia ubalai khon ha ke Jacob jongka below 55 kg. Ha ke Jacob full contact category ula job ya kanam lado bat yo ra ya katak maksiar. Uwai part udai samla sunbor lingdo nong pure ubana laban shillong ubalai khon haka below 45 kg light contact category bat unero ulala banjob ya kanam lado hakani ka kategori bat yo yak tak maksiar ko nga ngo yu blay track ndrat bla rismar nga do bangami na ani na Shillong sedu support Thailand wan pan Thailand sini da rismar ai nga mer koi bakia kumjur ka bar nga ai khoble yi sar Doni Rani Rafael Rani bala ilam bat yu ba Elfon but Karsitiu bla ilam ingi pan poi shatei ban nado notei du sini lawan de jing ilam jong ingi poi shatei poi lenti ban kendo di cakaro jinsar don mi ngim kendo di cakar ben la kai ma teng ai kuble ki yo sadoni ba di ba Rafael oyo ba Alfon bod Karsentiu te kumjur ngai kuble ki kur jonga bat kumju kerpang ka all Cintia Student Union di presiden jongi jongga Cintia Student Union bala ai ka kali la ngi port la kontak nga kwa ban shao ban ayuma kalau kecil ai ki stunat pemjuru ngai kublai gini ki bahaya ngasem jonga bat ki perlok jonga ba standral lang bat nga bangan la poi sekeni ka ban phai biang te kumjuru nga ki siam jonga hang te kalong ki siam jonga cha bangan mi nang ni kadon ki kadon jing gede ke pisa cha bangan mi man de stay dong apan ki rap nang te don ki bala kular ki don ki ba la banai re ki ai kan baki la ma banai ka igi sangu long kata ko wai baki ka kat baki yo te nga kumjuro da kajing ko play nga ai ya baro ai ki ba bitre lang bat nga naga di home guard department di officers nang ta baki minister staff baki uniform staff te kajing kedu janga hang te kalong baki wai gi nong ile kai ma kalong ka ai dong kadang pressure susu inga bangan nang laban kiu skmat amar ki bon ki jong country ma jing le kai ba pher nga ien tai kalong ka ikut ki ai mesim kalong ki ai mesim yang abat gi wai ro te kumjuro nga ai ka mesi chigi ki prashnong ki samla jongi ha ni ga ri nyo trip jongi ba don kano ching e agi kam sports brand ke jong kasap sing ba ban sale ke jong kasap bat kim dai ban kan ran din jadi ban tur ba squad ki van gi jing pensioy ni gi ngop gi jing e ko bon mar jing le kalong ke jing le kalong ba e ma ban poi sa thong ban poi ban yo ya ka tamak siar ko misong ma te de ban long jing practice ba ka jing ban ngim de ban ngop gi jing pensioy ban ngim de ban kam tam na ka jing na ka di ka bam gi de ban kier khna bangin poi sa ka ta so jong jing job ngai khublei dio ni kong do utrai no bonong thau balari sumarenga ngai khublei tadi gini pa jo la ga bor go boj ba ai la den kat lang hanie kan ba la yang ngim ta ngai khublei dio school den bias school ba erap shibunia ka school BSF jo am tang ai khublei ru ki paj ba ki lawan yarap inga bla ya no yang lang inga bla yarap dan den kat lang inga te ka ba jinx no kemen kalong ba ngawan hani ka game ka bangala khuri tak masyal ngaso menghi banga job na mataka India na mataka rila dia kapar nga kwa ta ban ong fi ba sabha ka sarkar bakan dan ni rap lang ini ba ni bonsen ni dan ilong kum kinong krong wat nganong fi wat ni madam kani kalong ka kentin ka basne mar da fi batrai ta tang ong fi ni along kum kinong krong pasu krong man ki behe bahan ma nong fi te wat la sing krong ni mio nilong kembashu sulit jeli asipal kemjing yo pisa kemjing yo anar te kejing ongum dia kalau jaban kerpat dia ke sarkar Meghalaya bagadan jing rap ingi sabha ndi tangi ki weiru ki ban shmat nakanya kena makinai long kumngi
kum ba Ferdinand I senior jangai lalong yo da jelak yo menlakai da kaba isli krong long ba Shimram kum juk kum ngai mi pa jangai Shimram te ngako ba nong kum ni ma ba sakhat juga ni ba ailat bagi kena jungi ke balakai kan ni juk game bagi naik krong bakin dan kan dia fan ma kum ba dan man ki fan tak sports te so atat kolong ba ngaso honi ka mensie mangajab yang ka kesiar dan takari sebab apa ngadan ni kajing sosmed yang mensie ta kolong ba kat ko government kamuan ma shau ini long naka iu dia kata perkat ni mentar presiden mentar ke India di ba ong state hoj ka shang ka wei di presiden mentar India hoj ki ba kinong shang thau ki wan te government dan jing ji isriu ira mte beli katiang yang ipan yu haban ningkong ki me ai sakani yang ipan mentaira tatang katahi kubli bonifi long kai ke ba so komen sebuan mo ke ngai ngu yu blei ningkong la ri la dai ni na du lo bang ni dek atau trik adu entar sing wan bat ngai kubli ya bro mo ini ki bala yawan shao yang ni thì cái này seni ke ba so komen cibuan ba ini armut kila la ban yo ini ke job hi kadai ba kila tristom kila ile stom amde ke sup kila ile kila ya persang bat abaki da kejing ka effort jengki ba ki lapan job itu ki wei ba kiri mo te ke India hakani ka sien kawan hak second place mat ka bai job lor ketika Uzbekistan kayo ka champion trophy te kene kita runner up trophy rungi yo aban ra mangi te ka ngi dang shen hi ngi dang yo mo ba lam ni udon lang ni ban ngi bo pan ba kene ru yo ka gold medal na Tashkent te kene ngai don ka sap ini kena jungi kena pokori kasi jungi ngatrai lada dan baplela dari dan balaman penbiang kita ki infrastruktur bagi omo kum nak liang ka sarkar nak liang kinu ki sponsor ni yo nganget bikin langkam ki su na ke port nomor ba kajing pembiang gini infrastruktur ka pentolot gini nomor kini ka infrastruktur gini ki barem nimla ban afford mo ke kita ka de gawe beningkong ke ni don kam ni kita nomor ada unu play football umdan ka madan football umla ban kiu te kaju ngi don kam kering ngi don kam ka arena ngi don kam ka itu ki bang imla mo ki song budor ki polak te lada don menu mo ki bala ban sponsor la ni kermen ka liang ka ki brio jong ka government hi ki ban sawan akan ka next movie ki ban yarap ingi lomba kini ki seng samla ki seng balang du ki don ki bala ban push ngin yo kini ki ke kermen bon ba nangi kibaran sap bon ba ki brew jingi kimde ki baduna ka kini nu gilang ki khasi ki panar ba ki boy itu bet ba dengkat ki garu rung atarai akani kersi jingi kin biang hi kajing kentu jonga kabaningkong te kadai bangindon ya ka mensi Malaysia ide benlong ki basaurit ki kena jingi ngapai kidon ka to kan ni tang lakiu kendiat kila kiuskong jaka banong man kiu ka burom ka akor ki kiuskong bat kim kan mau siu yaki manu bala yalam manu bala seneng lakra diki pos nem kikiu nang no seno kim youtube kani ka dai ngai ka long kai ka ba ma ka de bre da ki kena ji ki ya kini ki jing ketu hang ne ka long ba ki kena hi ki de ban ya tristom ki de long ba sha ki de long ba surit bat kanum don kanu jing e kin kiu saki clear jong kanang